Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Sungautu yakabor jongga boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demtring Shillong but pinyasno yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Nipiang sumpai pi syakimat kimat jonggani gajan mit kan riu tarik Jymmang arjar arpsan. Ini sedang dakimat Khubor na Jylla. Dagababu hakmat ia katong ban pentamai ya kerukom tap vote hagari India barakawai. Ka Election Commission of India kala penkrek ban penmi no daka ECNet kabalong ka digital platform balashna penwandur ban pensuk ya kinong tap vote bat ya kiwei gikan hon bapek ya pepenia ya ka jing penlong ya election. Chief Electoral Officer ke Jylla Dr. BDR Tiwari ulapan benar. Baka ECNet kan ai jing syakri ya kinong tap vote ya kinong penia election ya kiseng sign Pyrthei haga bakila ban pek ya kinong kam gibaya day bat ka election. Senior Staff Officer and Additional PRO Jongka Directorate of Civil Defence and Home Guards Uba PH Jylla ulapan mena bakan don ka mock exercise lasyai kesni ka nyau tarik Jymmang arjar arpsan nado kapor saubaji sheneng bat hagapor riu steng pat on pensawa ya ka air raid siren lani ka siren tma hagate kapor kan don arminit ka jing pelip light tang maria pa siren lakar pat ya kipat ba bakim dai bantieng ai namar ba ka dai tang ka mock exercise. Kinong yalam jongka New Trap Youth Council West Khasi Hills District. Kilalek ban ya kendo yaw Additional Deputy Commissioner uba HK Thaba ban ujor halor ka jingkeno ba ka jor sebapalat ka jing ot kilo daginong sam khaw lane ki wholesaler bat ki FCI yaw khaw ration kabakta ya ki pat ba nong bam khaw ration bat kumjuru ya ki dealer ki basam khaw hapo kisnong bitaw. Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, Jaintia Hills Unit. Kalapan benaban pelong daga jingyaki ba klembo por hadian baki bor badikmi jong ka karkhana penmi kok kibadon harilom Jaintia kilakan taj ban ai kit mat namar ka jingbom ya baik hagador kemua. General Secretary jong ka seng uba shan bor lang susyang hau kurwo balapa syagilat thai kubor lang bagi video balaring hi dagit khot ka seng. Ula ong baka jing aipor kado ya ki try jong ki karkhana penmi ko kalakut no aga santarik Jymmang arajar arpsan rei kam shimladon setia kano jing ai jubab na ki try karkhana ka training center jong ka DCIC kepadon ha kashnong Mausanram East Khasi Hills District kala try kam shachai hadin baka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southeast Khasi Border Circle. Kala berengyam ban kang tala hadien bagi nong yalam joga seng kila jurip ya ke jingbom trekam joga ni ke training center. Kinong yalam ke seng kila ya kenduk ru ya unong ai jing hikai bat ya kisamla ke pasya hikai ban long kinong so jain hakabala aimen SYIEM ya ki bat ai kublai ru ya ki bor badai pek ki bala shimkia ban pentelun ya ki kam syakmat na ke benta ke jing mentoy jong kisamla. Ka Meghalaya State Pollution Control Board Lengbau Member Secretary Dr. G.H. Jymmang. Kalapun kutshwa ya ka consent to operate da ka ba pa kang kerdep saupasan sni ya ka Messrs RNB Carbide and Ferroalloy Private Limited kabadan ha Umyam Industrial Estate Riboy District da ka ba pentrekam ya ka Section Lifeline A of the Water Prevention and Control of Pollution Act kat kandai spa nyupsau but ia ke Section Lifeway A of Air Prevention and Control of Pollution Act kat kandai spa prafuai. Kajing penmi ia kene ke hukum kalong hadien baka kenhun tokit ha kajing jurip ia kene ke karkhana kalalap baka jing penmi tram jabo ka jurba ban kaliang jong ke unit kalapan por saupasan sni ban marmot yau pollution control device. Kakenhun jong iseng bahlang na kathain Mausanram bakang tup ia ke HNYF KHYC
bat ka FKJGP kila lek banyak kendo yau Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Shambor lang renja banyak keren halor ke jingshat dakhol ya ki jaka haki wei pat ki jai penreu hadien gani ke jing ya kendo u chairman jong gani ka kenhon uba tingshan ransang la ong bagila ai da jing tho show SYIEM ban kila pen snowru baka KHADC gade ban wenglut no ya baro ki nong sensyar acting nado ki acting SYIEM ki acting sardar bat deban tung no da ki nong sensyar ki bapura namar baka kentien acting ka sting thau palat kham tam ha ka sensyar khada u Superintendent of Police jong ka Ribhoi District ulapan mi ia ka jingpen bana ban batai benia ia ka speed paki kali ki bayat ha Ribhoi kin hab ban burunti kat kum gani jingpen bana ki kali jong ki riu shimet la ni ki kali private bat ki kali arshaka ni ki tuk tuk habakia ya surok kim dei ban penher palat ia ka prapo kilometer per hour ha ka surok ka babeng bat ha ki surok balong kun pat kim dei ban palat ia ka 20 kilometer per hour bat ha jaka ya breu pat kim dei ban palat ia ka 40 kilometer per hour ki kali he ki bakit jingkiat ki ba khia ka speed jengki kam dei ban palat ia ka 100 kilometer per hour haba bet ka surok bat habalong kun kim dei ban palat ia ka 40 kilometer per hour bat ha ka jaka ya breu pat kim dei ban palat ia ka 40 kilometer per hour nak mentabaro ki jai kali ha ki jaka ya breu kim dei ban palat ia ka 40 kilometer ka speed ka sarkar Jylla lan bau menteri sarkar ba Paul Lendo kala khot jingyalang bani penbaik halor ki mat jing dawa ki ba penlong ya ka KSU banyak hi da ka basong kelan mongor ani grims ka seng KSU kala wan ra ya ki shupau teli ki mat jing dawa jongka bat kala pan jing shai naga negrims na pedeng ki shupau teli ki mat kino ki ba kala pan le daladi hi bat kino ki ba kamla bat kala kerpat ru yau director bo unlum kerki ki jingyalang jongka governing council khnang bakane grims kan pha ya jubab jongka khnang baki mat kiba kamla ban le on ya kren ka sarkar Jylla kala kerpa ya ki bor penia jongka Airports Authority of India ban shimtino ya ka Kylleng sun baljek ka badon ha West Garo Hills District na banta ban penya ya ka jing penher ya ka lingsun batang arpo seat ban ai ka license na ka banta ban penya ya kane ka Kylleng sun ka jing thmu jong ka sarkar kalong ban penhe shushu ya kane ka Kylleng sun kalong ba ka lingsun ATR 72 ko ba khamhe kan dobla ban hiar ha kane ka Kylleng sun katanat kampo ying jong ka sarkar Jylla kala syong ya ka jingalang perkhat kam bat katanat sipai border security force bani kran sani ya ka jing yorong lightland jong ka mender Bangladesh syapo opur usam jongkari India hagi district jongka Jylla Meghalaya ki bempat dep cares satya yau sainar sya usembut menteri rangba ke Jylla bakmi ya katanat kampo ying ba preston tensong ulaong bala betha ya ki deputy commissioner jongki district jongka Jylla bakin ya kren bat ki bor sentrasnong khnang ban yo kerno yau sainar sya ban ya da ya ke Jylla Meghalaya na ki nogi kam runa ruser hakaput Indo Bangladesh tung ini kami menta syakimat Khubor nagari ki pulit ka patna ki hab ban kruit dawlati ban penpra ya ki samla ki bayakun ya ka kam noi kai bala penyai daga Bihar Public Service Commission namar ba kila rong jubor ha ka jaka bomsya rong briu kebadan hajan ka jaka sa jong menteri rangba ka Bihar Nitish Kumar ki samla ki penlong daga jing yakhi bandawa badai ban pelat no ya ka supplementary result jongka teachers recruitment examination phase 3 kini samla glai ki mentala saubanai nrei ka sarkar kam shimla le kiseng sain Pyrthei ki badon ha ka liang persya kiseng long kemi kiseng bhalang bat ka bajrang dal kila persya jur ban penlong ya ka Miss World pageant ka ba nyuhwar ka bala tmu ban penlong ha Hyderabad nado ka shifau tarik hado ka lifeway tarik Jymmang kadau jong jing persya jong ki kadai namar ba ka ri menta ka don pedeng ka jing kan at bat ka Pakistan bat kamlong ka por ka badai ban yele snobha ki kan hon ba pher ke la berngem ru ban thau jing kelmar lada ka sarkar ka penyai bet ya kani ki jing yakop thai ba brio bat kilakam ba menta kadai ka por ban yedon rengkat bat ki sipai
U MP ke Chief Sena u Sanjay Raut ula takran tengye ya ke sorkar pedang hadin bakalapan bena ban penlong ni ke ya ke national mock drill namar ke jing ya kan arah pedang ke India bat Pakistan. Ula takran ya ke sorkar dak boong ba daki sulai ayu ke sorkar kan ai sekipai ba bakin penon kam hagani ke mock drill. Ula ong bakadai tang ke jing penting ni pai ba. Ula penia SYIEM ya ke mock drill dak boong baka sorkar kalek kumbalik ke por COVID dak bapak tiet pliang ya ke pai ba. Kinong rap ha Punjab kila pun pau ke jing sengu bitar namar balaweng jubor ya ki na arteli ki kapot bat kila pelong dak jing ya ki dak balik tursya ka tanat ka badon ha Shambu ha Sangrul district. Kinong rap kila sya akan dang na Shambu bat Kanauri border point bat bungun kinong ilam jongki kila sya kem hadin balami na ke jing pen ibor bat ki officer sarkar ha Chandrigar. Pulit jangka Punjab kila yo kurup bon teli gitiar pen Pyrthei naga klau ke badon han Nagar district. U Director General of Police jangka Punjab u Gaurav Yadav ula pentip syakilat Pyrthei Khubor bagi tiar ki bala yo kurup ki kentup ya artillery ki rocket propelled grenade lani ki RPG artillery ki improvised explosive device lani ki IED santali ki P86 hand grenade bat kawai ka wireless. Haka pasdang kajing toket ki pulit jong ka Punjab ki lalap ba kajing wan poi gini ki tiar pen Pyrthei ha Punjab ka pen isyai ba ka ISI jong ka Pakistan ka tmu ban pen ki imbiang ya ki sleeper cell jong ka ha Punjab. Ki pulit ki la register case ya kane ha State Special Operation Cell ha Amritsar. U Menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sharma ulakop Yo nong yalam jong seng Kongres u Rahul Gandhi. La unu na em ban keren ha parliament la ka yeng dorbar ka sya na em yo MP na ka party jong u ban lek sya Pakistan. Ula keren ya kani da ka batau bat keno bau MP ka Kongres na Assam u Gaurav Gogoi u don ka jing day bat ka Pakistan. U Himanta ula ong bau Gogoi julek sya Pakistan bat lada udang lek biang kan day ka jingma ka bakrau ya ka ri. Bat daiban penshitam yo. Kisipai kelai okem sakhat arngut gile no bakan tup ya ka wei gale no kan thei kibadai git khot jong ki seng le no ba pher ha Manipur. Na kini la yo kurup ya ki tiar siat bat ki kuli. Khar wei ngut gidai git khot jong ka Kanglei Park Communist Party bat wei pan udai khot jong ka People's Liberation Army. Tong ini khmi mentapat syakimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Ka Pakistan, kala syak takran kelapan ban haka Security Council jangka United Nations daga bakeno baka bay pisai ki lekno Lashkar Taiba ban le ya ki kamper trem ha Pahalgam ya ka ba arhun ringut ki pai ba ki ba lui ki layap ai. Ka Pakistan kala sai kho yala de daga bakam don kti AA bat kadai tang ka jing keno klam nongrem jangka India. Nrei kim ngai bat kila takran ting shushu namar baka Pakistan ka test missile bat kala ong baka ni ka jingle ka dei ka jingpen shit shushu ya ka India kila buru da ki jingkeli bakor ba ya ka Pakistan ka MP jong ka National Party ha New Zealand kalawan ra ya ka mat yakran hayeng dorbar ka badai ban khang persya ya ki kena ki bahapo ka kanrius nem karta bakin pendon kam ya ki rensan social media ka Catherine Webb kalawan ra dakabil bagi company social media kidai ban pentik na ya karta jong ki nong penon kam ya ka bat kidai ban khang persya ya ki kena ki bahapo kan rius nem karta ban play ya ki account social media. President jong United States of America u Donald Trump ulapan bena bu un siu $1,000 bat un pensiu ru ya ka violenti na ka benta gitu ki breu ki barung be ain sya US lada kilong ki bakloi ban mi hino na US dakamon sngobhala jong ban lek pai no shala ka jong kari. Ulaong balada ki mi hi dakamon sngobha kin light root na ka jing sya kem nrei lada kimmi ban lada lap kin sya kem bat kin hap siu kala da ka kuna ka bahe. U Menteri Katanat Yadari jong ka India u Rajnath Singh. Ula syong Jylang bat u Menteri Katanat Yadari jong ka Japan u General Nakatani banyak keren halor ke jingsya herthma jong ke India ki lekno.
Hagani ke Jymmang ke Japan kalakular bahkan ai ke jingkersan bapura ya ke India ban penkut sendan no ya ki kamle no. Ke Japan kalapun pauru ya ke jing sngoglem ya ke India halor ke ni ke jingsya ya tma. Ka World Economy Outlook kala ajing ken lepa bamantau snem ka India kan bat ya ke kerdan ke pasau ha ke yok ke kot ha ke Pyrthei. Nomor baka GDP jangka India mentakan kot syaka 1,000 sispa prahnyo point not iwe hinyo US dollar billion dollar kat baka Japan pat menta ka GDP jangka kadai 1,000 sispa prapunrio point 1,000 lai iwe billion US dollar. Kalau batai ru bahaus nem arjar arpufra ke India kan wan ha ka kerdan ke balai bat kan tam ya ke Germany nomor ba ka yok ke kot jangka Germany menta kala sedang ban. Ki sipai Pakistan kidang yai betenghi ban siap pencerai hal line of control bat kani ke jingle joki kalalong khat armiet kenti. Kajing yai beteng jangka Pakistan ban siap pencerai kadai ha Khubor, Baramulla, Poonch, Rajouri, Mendhar, Nowshera, Saudarbani bat Akhnur. Ki sipai ke India ru kila penpai kala. Nre kajing siat kadai pat ke berit ke ba Om Shimla dan kanu kajing Jylla. Itu kilong kimat. Shua bangin penkut. Kani gadai ke jingruai, kaba compare. Kaba wanra ya ki KHANA sepang ka menor. Ya kaba ki pai ba ki don kamban ngap ya kum gini ki jingruai. Ki ba pen kan mau biang ya ki por berin baja. Ya kaba bonsin ha kani ke juk kaba menta nila sedang ban klet no. Kani gadai ke jingruai KHANA LONGSHUWA. Ya kaba pila ban ngap ya kani ke jingruai da kaba knyak ha kani ke link ke bangila bu ha ke description.